jongi ngila khot ya ka executive committee meeting ka baar jongani ka isi ka batmai but hakani ka meeting ngila shim ka tu ka nitali ki rai karai ka baningkong kalong ba ngila rai ban penkhuit no lani ban pelai no ya baro ki areas mut kini ki benefits ne ka pisa ka badang sa jong ki employees ne jong ki staff jong ka council but jong ki officers ki badang trai menta badru ki pensioners mut ki bala yo pension te hakani ka areas jong kini ki staff but ki employees jongi ki badang don menta but ka DA ru ka areas jong ka DA ru jong bementa usnem ka bakot syaka prapulang but kaba kentup ru what ika areas jong ki ex MDC ki MDC barim ki prangut ki MDC barim ki bela job ya ka kes hapo high court ba ka council ka dimensio pension ki don prangut but ya kani ka don ke areas jong ki ba arpu saulak but nakal yang ke isi hadin bela yo ban pait lut ya baro kini ki areas jong ki pensioners nang ta ki family pension nang ta ki areas jong ki officers ki badang tray but ki bela shong thai but ki staff tu ki badang tray but bela shong thai baro ka kot syakumba nriu kulur tam jan nriu kulur shiteng te yakani nakal yang ke isi ngila rai mentaka sngi ban pelai no shen yakani ka areas kan no tang jong ki no trai tang jong babun hi di jong ki staff kan no bandai jan san kulur babun hi di jong ki staff jan san kulur